Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Hadian babaro ki kertong na kisantali ki constituency ki badan hatham Ribhoi district kila pendap ya ka jingthap kerteng na ka benta ka election syaka Khasi Hills Autonomous District Council kapan salong ha ka arpoi trek urempang arjapsan ha ka la sngi ublei ka lai trek urempang arjapsan la pendap ru ya ka jing bishar ya ki kot thap kerteng jong ki arpun ringwat ki kertong. Hadian balade bishar la syamba baro ki kot kisla jong ki kertong kila biang pura na dong syadong. Kadba ki kertong kitang abjubab nagi bor penyiat election ha office u deputy commissioner la sakhiru baki nongkersan jong ki kenhon ba per bat ki kertong simen ki balalit senran lang kila pendap semam ya ka pelau jong ka office u DC. Yang dapat instrumen ba ki ka scrutiny ki papers ki bar fak ki lalong biang lut yang lalong fit menta ban lek so pat ba mo ban lek samadan awang ini kun ya kan election ya wala nang idon lang gumni kum si paranong song song ngasoban ong kumni ngasoban terwa ya ki pat ba mo kadong kathan Ribhoi ke dei ke barius pa lada dei hakino kino kilian lada dei hakim marbam mardi lada dei hakarep karyam lada dei hakakup kesem ka Ribhoi jongi kalong ka barius pa katno tamlay hakakam syakri pat ba lada ngidei haki nong syakri sarkar lada dei hakino kino ki kam seng bahalang bat kerpang hakakam sai himasima kadong Ribhoi jongi ka dei ka barius pa hangni ha umsning constituency ngadan mga ba iba edi kum ki khun samlarang ba jong ko umsning tengi wan syakmat ban terwayo pat ba ngidon mangi arngut ki khun dap shinrang ki ban mi syakmat ban kit ban tenrong ya ka kya ka syon jong pat ba tenga so ban kerpat ya ko umsning constituency hangni ngidon arngut ayangi kalat bangin syakri ladam dei ba edi ba roki ladam dei ba roki ru ba edi ni angnut ban syakri kum ki khun samla jong kadong Ribhoi wat nem penlek ran ya ke kerteng habangi ong Ribhoi rithem kari jonga lumlang ki khun jong pha telingin yang kawai ka kerteng ngin kiu kerdan ru kham shaneng kata kadi ka apil jonga ya ki khun samla jong kadong than Ribhoi khamtam ka umsning constituency nadu ki long kmi ki long pa ki khun samla bait ailat ini ngidon hak khasnda bat phi ban syakri ya kadong bait ka jongi ka umsning constituency bat kadong Ribhoi hibro kawai tengah ai ka jingkit bok kidrang iba edi ba ngini lek sa po upat ba ngini ai la kanya la ka jutang bat ka jingkular ka jongi bat khamtam ya nongrim ka jongi bangin ya khun ya kani election MDC bat haladang upat ba ibit yangi ngintre ba khamba mangi ki badan hasnda hasnong rengkat bat upat ba tengah ai ka jingkit bok iba edi ba mairu inyo ya kamet ka bokot bakya bat kerpang ladaw pat ba ibit ya iba edi un ai ka jingkersan ladaw pat ba ibit yanga un ai ka jingkersan kata di ka jingkit bok ka jonga kani kamde ka jingis tu jingmut tang bangi terwa yu pat ba ngidei ki khun samla ba jong ni ka dong bakathan mo ki bala he lasan hangni nganun boong ngidei ki bala ot sopet ha kani ka dong ka than Ribhoi ba ki jongi te kumbang ong ka Ribhoi kam kerdu ngiru ngilala ban kit ban ba e ka lengkor na ka menta ka jing syakri yu pat ba kadai ka jingkit bok jonga iba edi ba mairu la daw pat ba ibit idon ka hok ban syakri tenga kit nga ai ka jingkit bok kidra la andriu snam ngilamat mo la andriu tiligi snam tenga nget ba hakani ka election MDC ka mamenta ki pat ba ka umsning constituency kin pai khmat lem syaki khun samla ki banakani ka dong bakathan kumbang ong mani ngan ban beng kumju ngiru ngila banyakit ya ba lem ya kani ka dong kathan ba ka jongi mentah ka sngi ting la deblu ban fai kanika sngi ban ka skutini kemun la long official candidate mentah tel long ban supaya bang la di shisha candidate UDP te hangi yang lang hoi kumba nim sung phe mentah ka di kenti ka bangi ngi keren nakapor Singapore mentang lai don kita ki khun samla ki bla
dap shenrang ha apo umsning konstituensi ngani keren ni komsing konstituensi naman ngiyeng na po umsning te menta ngi la dei kim de shu ki samla ki bapat tre haki imlang salang di samla ki bala juno haki imlang salang baru kam dei tang manga baru ki la juno haki imlang salang te menta kan ni genti ni kwa ban pasyat la ni ngi kwa ban kerpan ye kinong tebot jong komsing konstituensi balai PMI no ya ki traishnong means kong traishnong namod ublakha po umsning nomor ba nila dei kinong umsning na try ng ongi bro angon nila kamtip kambahaba ya kata jing jingshon jong ki ba nong umsning te balai ki ngida don kam ban wanra eta ki brio ki banabar ki ba umdadei tan kita ki bala tip ya kata ka umsing konstituensi te menta kalong hang ni ba ngabat ba aruki ngidi siperlok mlalen ngidi na po umsning akam namta ke imlang salang juitre lang markel yang juitre lang ti di kata kada mentah di kala poi hapor ke bangin mi banterwa supai ba don kam hi umri tong wei henry mentah hapo umsing don armut ti balikin ki pai ba no umsing kim ibit se yang iban ai ya kita ki khon la jong ki parang marjan ta ai ki namar ngir ngim de shu ti kita barang duna hang ni pio banjir arngut tu jit se la ba aruki ne la ba edi ne namar pio don la ke jong ko hok pe phinia jit yo nu ba kham ibit le nu ba phin pha shwa po district council pi ibit yo baroki ban pha shwa district council ro pha pi ibit iba edi ru ban pha namar bale ngi ngani thu e pi hakani ke jingele MBC ke badi ke bas tanat pha manta namar ngim don ke jingya dom ban ngi kwa ikinong kersyan rum dei ban dom pi ha e ke nongrem ke ba pidon thep angta jet angta namar ngim kwa ban paj ban pra gani ko umsning konstituensi dei kita kadau kumki brio ki banapo kumki samla na po umsning ngi kwa ba ya kani ngin pen pau sabar ba habang yele kemut ngile de jing ye ngim don daw rum nomor ngine don daw le yu ngine bu daw le yu for election dala dep election ngihap syong lang ngihap don lang nomor ngidi no umsning ngim la laj ngila ngi isi kanu habukun ngihap ya don lang lada ja manu lada ja baru kini lada ja kanu no susi lada ja mangane kanu bai susi na jing e tabang ngisem ngihap pan ya karpat lang tedi imta kan ni ka kenti ngasukwa baik nong kersian di pai ba nong sning ngatrai keladei kapor ba phini ai lat no ya ki khna samla ki blabet labiang na pom sning aspa ban ong kon karpating ta kapor keladei ba pinjit ya ki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke e ka thong ka bagidon ki e ki man ki ba kongsan ki ba ki bu akman kita ki jingkeli ki ba pidon kam man yo ya ke jubab haswa ba pin lek ban tap ya ke vote jopi ha ka arpu wai tarik urempang arajar arpsa baik ya ke program markman pat ki kertong